Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Everything you say to me takes me one step closer to the edge. And all of us a break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge. And I'm about to break. Ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022 ki la mih kynsan ha Rambrai ban leit ap shrip ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma da kaba thmu ban rah placard ban dawa pyntreikam ïa ka ILP lem bad ïa ki khyndai tylli ki mat jingdawa kiba kynthup ha ka Save Hynñiewtrep Mission. Hynrei kane ka jingthmu jong ka HYC ka la pulom noh hadien ba ki bor pulit ki la khanglad ïa ki dkhot jong kane ka kynhun ba kim shym la ailad satia ban rah ïa ki placard ha khmat u Myntri Rangbah ynda u la poi ïa ka shnong Rambrai bad plie paidbah ïa ka Rambrai C&RD Block.